Hapoh ka jingïalam jong nga u briew uba tlot, uba duna na dong sha dong, ba ngan long u Deputy Chief Minister, ban ïa pyrta ha ka kyrteng jong ka kot. Ha kaba ngan ïalam ma nga, sngewbha ïa vote lang ma phi baroh. Ha ka kot. Sngewbha ïa rah kti ïa ka. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Khublei ïa phi, khublei shihajar. Sha ba ngin ïa pyrta naduh ka dohnud ka mynsiem ïa ka shap ka jong u Prah ha kane ka kynti kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngim da pyrta jam hi ruh khnang ba nangne sa shisien kan beh ka lyer shapoh Rambrai, kan beh ka lyer shapoh Mawshynrut, bad kan beh ka lyer sha Mawthadraishan ba u Prah un beh ïa ka jingduk, ïa ka bamsap, ïa ka jingleh shiliang khmat, ïa ka jingleh bor ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Kito kiba kwah ban pyrta, ka dang don ka jaka shane, ale wan kham shane shakhmat, ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga tip phi ïeng hangto, phi kwah ban pyrta, wan shane, kan itynnad shibun ka jingïapyrta, kan long ka jingpyrta kaba ïaryntih, kan mih ka sur kaba jam, kaba tylli na kane ka jingïalang. Hooid, wat nym lehraiñ haba ngi la long ki nongkyrshan Prah, ngin kyrshan beit haba shit, haba shai, ban wanrah ïa ka jingkylla. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam i bun ki kti kiba rah shatei. To ngin ïa pyrta kham eh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.